Nga pdiang sngewbha biang ïa phi baroh ha kane ka channel bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh kiba la kyrshan ïa kane ka channel. Ha kane ka video ngin ïa sngap bad peit ïa ka khana jong kawei ka film kaba la ai kyrteng Dead Silence bad kaba la release ha u snem 2007. Nga kyrmen ba phin ïa sngewtynnat bad khlem pynslem to ngin ïa sdang noh ïa ka khana jong kane ka film. Ha kaba sdang la ïohi ïa kine ki shilok, u Jimmy bad ka Lisa, kiba dang don ha la ïing. Bad kumne hi la don ba tied jingkhang ha ïing jong ki. Ynda u Jimmy u la leit peit, u la ïohi ïa kawei ka synduk kaba heh, hynrei um ïohi ïano ïano pat. Hangne u la shem noh ïa kane ka synduk bad kin da la plie ïa kane, ki la shem ba don u khun bynriew ba heh. Bad ka Lisa ka la lehkai ïa une u khun bynriew da kaba ka kren khlem pynkhih shyntur. Bad ka pynkhih ïa ka shyntur une u khun bynriew ha kaba i thik kumba kren ma u. Bad ka la kmen bha ba ïoh ïa une u khun bynriew. U Jimmy nangne u la mih ban leit thied jingthied. Ka Lisa ka la don marwei ha ïing ha kaba ka la shim ïa une u khun bynriew bad buh ha jingthiah. Namar ba um shong beit, ka la leit ban shim syngkhlieh biang ban pynshong beit. Haba ka phai shadien ka ïohi ba une u khun bynriew u phai sha ka hi. Hynrei ynda ka la leit buh bha ïa u, u la phai pat sha kawei ka liang, tangba ka khlem shym pynleit jingmut than ïa kane. Ka la pynshong noh ïa une u khun bynriew bad ka la tap da ka jaiñ ba lieh na jrong. Hadien kane ka la sngew ba don jingpher hapoh ïing ha kaba ka la ïohsngew ba ka jingtem ka la kylliang hi. Bad tang kumne hi ka la lip noh, ka jingïaid kaba je ruh ka la sangeh. Bad ka kutli ba ka tiew ha ding ruh ka jingsawa ka la jah noh hi kynsan kynsan. Bad kynsan ka ïohsngew ruh ïa ka jingïam khyllung. Bad kane ka sur ka wan na ka jaka ba don une u khun bynriew. Ynda ka la leit peit hajan ka la mut ban weng noh ïa kane ka jaiñ ba lieh. Hynrei hamar ba ka mut ban weng ïa kane ka jaiñ, ka la tap kylla halor jong ka. Bad don ki kynja bor ksuid bym ïohi ki la rah ïa ka bad bret ha jingkhang. Ka la mut pyrshang ban phet nangne, hynrei nadien jong ka la don ba tan na kjat hapoh kane ka kamra. Bad hangne ngi ïohsngew tang ki jinglynñiar jong ka hi. Ynda u Jimmy u la wan phai, u la khot ïa ka lok jong u bad ka la jubab ïa u ba ka don hapoh kamra. Pynban ynda la poi hajan jingkhang, u la ïohi da ka snam suda, u la kylli ïa ka jia aïu kumne. Ka Lisa ka la jubab ïa u da kaba ong, nga don hapoh kamra. Bad nalor ka sur jong ka u la ïohsngew sa kawei pat ka sur bad u la ïohi ïa kane ka jaiñ lieh hapoh jingthiah. Bad ynda u la leit plie ïa kane ka jaiñ u la i pynban da ka met ïap ka lok jong u bad ka shyntur jong ka kaba la shah ot. Bad hangne la wan ki pulit, ki la kem noh ïa u Jimmy ruh namar ki suba ba ïoh dei ma u uba pynïap. Hynrei namar ba kim lap ei ban pyrshah ïa u, te ki la pyllait noh bad u la wan phai biang noh sha la ïing. Bad u la sngewsih haduh katta katta namar ka jingkhlad noh ka lok jong u. U la khuslai ba da don ba pynïap ruh mano kein ba la pynïap ïa ka. Hangne u la plie ïa kane ka synduk ha kaba ïoh ïa une u khun bynriew bad u la ïohi ïa ka kyrteng kaba thoh hangne, Mary Shaw. Kane ka dei ka Ventriloquist lane ka briew kaba ju pynlehkai da ki khun bynriew ba kren briew da kaba ki kren hi khlem pynkhih shyntur. U la mih ban ïa wad jingtip shaphang kane ka briew kaba dei ruh kaba sah ha ka shnong ha kaba u ju sah mynshuwa. Bad hangne u la leit shuwa ha ïing u kpa jong u. Hynrei ha jingkhang u la shem ba plie kane ka kynthei briew bad ka batai ïa u ba ka kyrteng ka Ella. Bad ka la ong ruh ba ka dei ka mei nah jong u. U Jimmy um tip ei ei shaphang kane namar ba um ju ïadei bad u kpa jong u bad um ju leit ban kynduh ïa u. Hangne ynda la leit ha khmat u kpa u la ïohi ba u kpa jong u u shong ha ka wheelchair. U Jimmy um bnai ei ïa kaei kaba jia bad u kpa jong u. U kpa jong u u la batai ar bnai mynshuwa u la ïoh pang heart attack bad u la ong ruh ba mynta um dam riang shuh kum mynshuwa. U lah ban sah noh bad u mynta lada u kwah. Jimmy u la kylli na u kpa jong u shaphang ka Mary Shaw. U kpa jong u u la ong ba ka Mary Shaw ka dei kaba la ïap bad u ong ruh ngam kwah ban kren ei ei shaphang jong ka. Bad u la ong ruh ïa u ba um ju dei ban ngeit bieit than ïa kiei kiei ki bym dei. Hadien kane la ïohi ba u Jimmy u la thiah ha ïing la jong. Ha khmat jong u la ïohi ba shong une u khun bynriew. Bad ngi ïohi ruh hangne ba ki khmat une u khun bynriew ki sdang ban khih. U Jimmy u kyndit thret hangne ha kaba u la ïohsngew ïa ka sur kynthei kaba khot ïa u. Bad ynda u la peit ïa une u khun bynriew u la ïohi ïa ka dur kaba i shyrkhei haduh katta katta. Bad ynda u la pynmeh lait u la ïohi ba don une hi u khun bynriew. Bad kane ka la pyntieng bha ïa u Jimmy haduh katta katta. Ha ka sngi kaba bud u Jimmy u la leit ban pyndep noh ïa ka met jong ka lok jong u. Bad katba u dang don ha lum jingtep, kane ka briew ka la wan ban kren ïa u. Bad ka la kylli ha ka por ba ka pynïap ïa ka lok jong me, me ïohi ne em? U Jimmy u la kylli, mano? ka la batai ka Mary Shaw bad ka la batai ruh kumno ka rukom ban pynïap ïa kane ka Mary Shaw. Ban pynïap ïa ka u hap ban tep lut noh ïa ki khun bynriew jong ka. Hynrei kumne hi la wan noh u lok jong kane ka briew uba dei peit ïa kane ka lum jingtep, u la ïalam noh syndon ïa ka lok jong u. U Jimmy ynda u la poi ha ïing u la shim ïa une u khun bynriew bad u la peit bha ha kaba u la ïohi shadien ba thoh Billy. U la leit sha lum jingtep ha kaba u la ïohi ïa kawei ka jingtep kaba thoh kyrteng Billy. Bad ynda u la plie ïa kane u la ïohi hapoh jong kane ym don ei ei ruh em. U la tep noh ïa une u khun bynriew hangne. Ynda u la wan noh hapoh kali la jong, hynrei shuwa ba un mih nangne u sngew ba hajan jong u don mano re mano. U la mih ruh shabar kali ban peit shane shatai, hynrei um shym ïohi ïano ïano ruh. Te u la leit phai noh bad hangne katba u dang dep sum ha ka kamra thiah u la ïohi biang ïa une u khun bynriew uba dang shu wan tep mynta. U Jimmy u la kyndit tyngeh ban ïohi ïa une. Hynrei hangne u la ïohi ba don u detective ruh. Une u detective u dei uba wad bniah ban lap ïa ki nongpynïap ïa ka lok jong u. Bad dei une hi uba shim biang ïa une u khun bynriew na lum jingtep. Namar ha u u kheiñ ba une u khun bynriew u lah ban ai ksai shibun ïa ka jingshah pynïap ka lok jong u. Bad une u detective la trai sniew ïa u Jimmy shaphang ka jingïap ka lok jong u. La kylli na u balei ba u tep ïa une u khun bynriew ha lum jingtep. U Jimmy u la jubab ba une u dei nangto hi. Bad u la batai ruh ïa ka khana shaphang ka Mary Shaw. U la ong ïa ka la tep ryngkat bad ki khun bynriew jong ka kiba ka ju pynlehkai. Bad u la batai ruh lada mano mano ba ïohi ïa kane ka Mary Shaw ki dei ban sngap jar. Tang shu lynñiar kan ot ïa ka shyntur bad kan sa pynïap syndon. U Jimmy u la batai ruh ba ha kato ka sngi ba shah pynïap ka lok jong u, don mano re mano ba wan buh ïa une u khun bynriew habar ïing jong ki. U detective u shim noh ïa une u khun bynriew bad kine ki sah lang ha kajuh ka hotel. Ha ka sngi kaba bud ynda u detective u la mih, u Jimmy u la leit rung tuh ha ka kamra jong u. Nangne u la shim biang ïa une u khun bynriew bad leit biang sha lum jingtep, ha kaba u la ïakynduh biang ïa kane ka briew. Kane ka briew ka la ong biang ïa u ban tep noh ïa une u khun bynriew. Hynrei u Jimmy u la kylli ïa ka shaphang ka Mary Shaw, hangne la wan u lok jong ka. Une u la ïalam ïa u Jimmy ha ïing jong u bad u la batai ruh shaphang ka Mary Shaw. Ha kaba u la ong bun bun snem mynshuwa ha kane ka shnong ka don ka jaka ba ju pyni jinglehkai da kane ka briew kaba paw nam bha ha kine ki por. Kumne hi ha kawei ka sngi katba ka dang pyni jinglehkai na ki nongpeitkai la don uwei u khynnah uba la kynnoh da kaba ong ïa ka ha ka por ba u khun bynriew jong ka u kren, ka shyntur jong ka dei kaba kren. Bad u pynlehraiñ ïa ka da kaba ong dei ma ka hi ba kren, ym uto u khun bynriew ba pynlehkai. Ka Mary Shaw ka la dom bha ha kaba ïohsngew ïa kane. Wat la hangne kam shym pynpaw ei ei. Hynrei hadien katto katne sngi uto u khynnah uba kynnoh ïa ka u la jah rngai noh bad khlem lap shuh ïa u. Hadien kane kiba ha ïing jong u ki la kynnoh ba dei ba don kti ka Mary Shaw halor ka jingjah jong u. Dei na kata ka daw ki la pynïap noh ïa ka bad ki la ot ruh ïa ka shyntur jong ka. U la ong ruh ba ki khun bynriew jong ka kiba ka ju pynlehkai, kiba don haduh 101 tylli la tep lang noh bad ka baroh. Bad hadien kane ka jingïap jong ka la bun bah ki longïing kiba shah pynïap bad man kiba shah pynïap lap beit ïa ka shyntur jong ki ruh shah ot ha ka rukom kaba i shyrkhei. U Jimmy haba u ïohsngew ïa kane u la mih noh nangne bad u la ïeh noh ïa uto u khun bynriew hangne ha ïing une u briew. Hynrei kumne hi une u briew u la ïohi ba ka lok jong u ka leit ïakren bad une u khun bynriew. U la mai ïa ka bad u la shim noh ïa une u khun bynriew bad u la ong ïa ka lok jong u ba un leit tep noh ïa une ha ka jaka ba dei. Tang ba kumne hi katba u dang khreh ban leit tep ïa une u khun bynriew, la ïohsngew na khrum ïing jong u ïa ka sur ïam ka lok jong u. U la leit peit sha kane ka jaka. Hynrei hangne la ïohi ba ki khmat jong une u khun bynriew ki la khih hi bad i kumba u peit ïa une hi u briew. Katba une u briew u dang don hangne ha khrum ïing jong u, kynsan kynsan nadien ka jingkhang ka la khang hi. Ynda u la phai shadien u la ïohi ïa ka Mary Shaw, ha kaba ïohi ïa ka u la lynñiar ha ka jingtieng. Bad haba don ba lynñiar ka Mary Shaw ka pynïap da kaba suk bad ka sei ïa ka shyntur jong ki. Bad ïa une u briew ruh kumjuh u la shah pynïap. Ha kawei ka liang pat la ïohi ïa u Jimmy haba u leit ha kane ka jaka ba ju pynlehkai ka Mary Shaw ha ki por ba mynshuwa. Kane ka jaka mynta ka la long kum ka ri kynjah. Namar naduh ka por ba ïap ka Mary Shaw ym don shuh ka jinglehkai ba pynlong ha kane ka jaka. Bad hangne u Jimmy u la lap ruh ïa kawei ka jingshisha ha kaba uto u khynnah uba jah rngai bad uba kynnoh ïa ka Mary Shaw ba dei ba kren ma ka, ym u khun bynriew jong ka, ha ka por ba ka pyni jinglehkai. u dei u para jong u pa ïeit jong u hi. Hadien ba tip ïa kane u Jimmy u la leit kynduh ïa u kpa la jong. Bad u la ong ba u kwah ban tip ïa ka jingshisha baroh. U kpa jong u la batai ba ha ka por ba jah u para jong u pa ïeit jong u, kiba ha ïing jong u, ki la suba sniew ïa ka Mary Shaw bad ki la kem ïa ka, ki la pyndynñiar jubor ïa ka bad ki sa ot pat ïa ka shyntur jong ka haduh ba kan da ïap. Hynrei hadien ba ka la ïap, ka la wan pat da ka rngai jong ka ban pynïap iwei pa iwei ïa kiba ha ïing jong ngi baroh. Bad ïa man ba ka pynïap ka ot ruh ïa ka shyntur jong ki. Bad u la ong ruh ba dei na kane ka daw ba nga pynjngai ïa me na nga, khnang ba men lait na kine kiei kiei baroh. Hynrei ynda ka lok jong me ka shah pynïap, nga la sngewthuh ba ym don mano mano ruh ba lah ban lait na kane ka jingshim kylliang jong ka Mary Shaw. U Jimmy u la mih nangne bad u la ong ïa u kpa jong u ba un pynbeit lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei hangne la wan u detective bad u la ong ïa u ba ki khun bynriew jong ka Mary Shaw kiba la dep tep baroh ki la jah lut na lum jingtep. Ba la don ba sei ïa ki bad une u la suba sniew beit ba dei u Jimmy. Ta ka daw u la wan ban kem noh ïa u Jimmy, hynrei hashwa ba un ïalam noh ïa u hangne la wan ka mei nah u Jimmy bad ka la ong ïa u ba don ba kwah kren ïa u ha ka phone. Ynda u la kren dei utu u briew uba peit ïa ka lum jingtep, uba dang shu dep shah pynïap ha ka Mary Shaw. Hynrei u dang don mynsiem khatduh ban kren ïa u. Bad u la ong ïa u Jimmy, lada me kwah ban pynshisha ha khmat ki pulit ba me khlem pynïap ïa ka lok la jong, me dei ban leit ha katu ka jaka ba ju pynlehkai ka Mary Shaw mynshuwa. U Jimmy u la mareh ban leit sha kane ka jaka, hynrei u detective ruh u la bud ïa u nadien nadien. Bad kin da la poi hangne ki sngewthuh ba lait na ki ruh dang don mano re mano hangne. Kham ha khmat ki la lap syndon ïa kine ki khun bynriew jong ka Mary Shaw baroh kiba la jah na ka lum jingtep. Bad kine baroh ki dei ki jingleh jong ka Mary Shaw hi. Bad ka la buh pynitynnad bha ïa ki baroh. Bad hangne u la lap ruh ïa ka met u para jong u pa ïeit jong u uba la jah rngai mynshuwa. Bad ïa une ruh ka la pynlong kum u khun bynriew hi. Bad hangne ngi sngewthuh ba dei shisha ka Mary Shaw hi kaba la pynjah rngai ïa utu u khynnah mynshuwa uba beiñ ïa ka ha ka por ba ka dang pynlehkai. Kumne hi u Jimmy u la ïohi ïa kawei pat ka shuki ba shong une u khun bynriew ha kaba ka rngai jong ka Mary Shaw ka don hapoh jong une u khun bynriew. Jimmy u la kylli na ka balei ba ka pynïap ïa ka lok jong u. Kane ka ksuid ka la ong ba ka lok jong u ka la armet dei na kata ka daw, namar ba kam kwah ban pynsah tang iwei ruh na ka longïing jong ki. Bad u Jimmy u dei u briew uba khatduh uba sah na ka longïing jong ki. Dei na kata ka daw kam kwah ban pyllait wat ïa i khun jong u ruh. Kumne hi une u detective u la siat noh ïa une u khun bynriew bad u la jah noh nangne. Hynrei kumne hi baroh kine ki khun bynriew ki la khie im lut. U Jimmy da kane ka jingshai ding ba u bat ha kti u la kawang ha kine ki khun bynriew, ha kaba baroh kine ki khun bynriew ki la ing lut. Kumne hi baroh arngut nangne ki la phet noh. Hynrei katba dang ïa mareh, kumne u detective u la bakla bad leit hap na kane ka jaka ha kaba u la kum lynñiar bad shisien ba la lynñiar. Shano shuh un lait na ka kti ka Mary Shaw. Detective ruh u la shah pynïap noh bad shah ot ka shyntur kumba shah leh ïa kiwei. U Jimmy u la lait im bad phet nangne marwei bad u la sngewthuh ba ka Mary Shaw kan ym duh jait katba dang don ki khun bynriew jong ka. Bad u la kynmaw ba baroh ki khun bynriew jong ka u la thang lut. Hynrei sa uwei u dang sah uba u la klet ha ïing jong utu u briew ba peit ïa ka lum jingtep. Kumne hi u la leit mareh bran bran. Ynda u la poi ha ïing jong u u la ïohi ba une u briew ruh u la ïap. Bad ka lok jong une u briew ka la batai ba utu u khun bynriew ba don hangne la wan shim noh u kpa jong u. Jimmy haba ïohsngew ïa kane u la lyngngoh bad u la ong ïa ka ba u kpa jong u um lah tang ban ïaid ruh, kumno u lah ban wan shim. Kane ka briew ka la ong ba dei u kpa jong u hi ba la wan shim. Jimmy ynda u la leit ha ïing u kpa jong u, u la ïohi ba ha ïing ka dum tliw tliw bad u la ïohi ruh ïa une u khun bynriew ba khatduh ba dang sah hangne. U la shim ïa u, hynrei hangne la wan mih kane ka ksuid bad ka la mut ban thombor noh ïa u. Hynrei u Jimmy u la ïoh ban thang noh ïa une ruh u khun bynriew, ha kaba kane ka ksuid ka la jah rngai noh nangne. Bad hadien kane u Jimmy u la ïohi ïa u kpa jong u, ha kaba u la lap ba u kpa jong u u la ïap la slem. Ka jingshisha ka dei ba u kpa jong u lei la slem bha, ka Mary Shaw ka la dep pynïap. Bad utu uba ïakren bad u baroh shi katto ka dei tang ka met ïap jong u kpa jong u. Ka Ella kaba kam, kaba dei ka mei nah jong u, ka buh da u dieng nadien ka met jong u kpa jong u ban pynkhih ïa ka shyntur jong u. Bad ka sur pat dei ma ka hi ba pynmih. Bad u Jimmy ruh baroh shi katta um shym la ithuh ïa kane. Bad hangne u Jimmy u la sngewthuh ruh ba ha katu ka por ba ka mei nah ka ai kren phone ïa u ha ka phone, Um don ba kren ha ka phone hynrei dei ma ka hi ba kren khlem pynkhih shyntur. Bad ka pynmih ka sur jong utu u briew kumba pynmih ka sur u kpa jong u. Bad u Jimmy hangne u la lap ruh ba ka Ella ka dei ka khun bynriew ba khatduh jong ka Mary Shaw, kaba la shna bniah bad pynpaka bha haduh katta katta, ha kaba la i long thik kum ka briew. Bad kaba u Jimmy baroh shi katta u pynman ba ka dei ka mei nah jong u. Mar kumne hi ka Ella ka la wan paw ha khmat u Jimmy bad ka la paw syndon ha ka dur ba shisha jong ka Mary Shaw, ha kaba u Jimmy u la tieng haduh katta katta bad u la lynñiar tyngeh. Bad ka Mary Shaw ïa u ruh ka la pynïap noh kumba ka la pynïap ïa kiwei pat da kaba ot ïa ka shyntur jong u ruh. Bad ha kaba kut la ïohi ïa kine ki briew ba shah pynïap ha ka Mary Shaw baroh, kiba ka la pynkylla long thik kum ki khun bynriew baroh. Bad ha kaba khatduh la ïohsngew ruh ïa ka sur u Jimmy ha kaba u ong, ïaleh ban lait na ka Mary Shaw lano lano ruh, wat da ka wan ha ka jingphohsniew ruh, wat nym lynñiar. Bad hangne hi ka khana jong kane ka film ka la poi sha kaba kut. Khublei shibun.